ba ka Sikha lashai ka sngi. Ka phin sa dap katno snem lashai? Hynriew. Hynriew. To mynta ïa sa ai ïa ka gospel, ïa ki gospel. Mathaïos lynnong 5, dkhot ba 3. Ïehnoh kiba duk ha ka mynsiem, naba ka hima bneng ka long ka jong ki. Lukas lynnong 10, dkhot ba 47. Ka mynsiem jong nga ka shah kmen ha U Blei Nongpynim jong nga. Ïoannis lynnong 4, dkhot ba 5. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Sa duwai na pdar tngi. Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid, amen. Da Jisu kyrkhu ïa i Father, da Jisu ban ïoh jingkut jingkhiah, da Jisu ban ïoh Father ruh kumjuh, da Jisu ban pynhikai bor, ban hikai Baibl, da Jisu ban ka por sngi Sunday, da Jisu ban sngi Blei, da Jisu ban ka ksuid, ban ka ksuid. Wan na ka snam jong me, to wan na ka snam jong me. Haleluya, haleluya, amen. Ka burom U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom junom. Amen. To ngi ong lai sngi ïaroh. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Khublei shibun. Bless you, Father. Ei, shi khun ei jong nga to. Stop hat. Khublei shu ki Bible. Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Da Jisu kyrkhu ïa brother, da Jisu ban ïoh jingkut jingkhiah, da Jisu ban hikai, ban hikai, da Jisu ban ka ksuid, ban ka ksuid. Wan na ka snam jong me, to wan na ka snam jong me. Haleluya, haleluya, amen. Ka burom U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom junom. Amen. Ka dohnud ka tam to isynei ïa ngi, kumba ïa ki san, to ïa bynta jong ngi ha ka ktien Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. God bless you, Father. Thank you.